Phla ïa u Jisu, u nongpynim nongsiewspah jong nga bad jong ka pyrthei. Namar nga tip ba khlem ma u shisha ngam long kumne kumba nga long. Ba ka ksew ka long kaba dei namar kata ka daw ba ngan ïai phla ïa u katba nga dang ring mynsiem ha sla jong kane ka khyndew. Bad hooid ha ki kam ruh ba ngan shakri kum ïa ka ri bad ka jaitbynriew da ki nongrim kiba skhem jong ka ktien ka jong U Blei. Kong eh, ïeng ha kane ka por ïa kaba ainguh eh ïa U Trai ba long nongpynim bad nongsiewspah jong nga bad jong ngi lang baroh. Nga long kumne, ngi long kumne kumba ngi long baroh dei namar jong uta uba la ïeit shuwa ïa ngi. Bad na ka liang ka jong nga, nga ïeng ha kane ka por ban ai khublei snem thymmai ïa phi, namar dang sah sa 347 tylli ki sngi kiba ngin hap ban ïaid ïa une u snem. Kumta nga sngew ka dang biang ban ai khublei snem thymmai ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang bad ka kyrteng kaba don bor tam ka jong u nongpynim bad nongsiewspah jong nga, jong phi bad jong ka pyrthei, uba long u Jisu Khrist uba U Trai. Nga pynpaw ruh ka jingsngewburom ïa ka program committee jong ka district kaba kynmaw ïa nga ban khot ïa nga ha kaban ïadon bynta bad phi kum ka district bad ban sam ruh ka khubor ka ktien U Blei ha kaba kum kane ka sngi. Ka long shisha kaei kaei kaba sngew ban ong khublei shibun. Hooid, ka burom tang sha U Trai. Namar khlem ma u shisha nga ngeit ngim lah ban leh ei ei. Dei ma u uba ïalam lyngba U Mynsiem Bakhuid jong u. Kumta sa shisien khublei shibun ïa ka district Mawlieh kaba khot ïa nga ban ïadon bynta bad phi ha kane ka por. Kumba la ong dei Donbassan Chairman ba ngan pynithuh shaphang ïa lade. Nga don ha ka balang hapoh Sumer, ka balang kaba rit bha, kaba ngi hap hapoh jong ka Umsawkhwan District, bad ka Ri Bhoi Mawbuh Presbytery, bad ha kajuh bad ka Synod. Hapoh ka balang nga, ka dei ka balang kaba ngam dang shen, nga dang long dkhot jong ka. Namar shuwa ïa kata nga ju don hapoh ka balang hapoh Pohkseh, kaba hap hapoh ka Laitumkhrah District. Naduh ba nga la kynriah pat ïa ka jaka shong ka jong nga shatei shapoh Nongsder, kumta nga sngew kan kham suk ruh ïa nga ba ngan don bynta bad ka balang hapoh Sumer, bad ka daw ka long ka dei ka balang kaba nga ju ïadon bynta ban shim ïa ka Bible study ha ki snem kiba la leit. Bad kumta ha por ba nga la rah ban kynriah noh ïa ka jaka shong ka jong nga nangtei nang shatei shapoh Nongsder, nga la shim ka rai ban ïadon bynta bad ka balang hapoh Sumer. Bad mynta nga long ruh u dkhot jong ka komiti jong ka balang hapoh Sumer. Te kumba ïa tip, nga ainguh ïa U Blei ba U Blei na ka kam kum nonghikai hapoh ka skul bah NEHU, kaba nga la shakri la palat kumba 25 tylli ki snem. U Blei ha u snem 2024, ha ka jingpynïaid kaba stad ka jong U Blei, u la ibit ïa kaban tynrong ïa nga ba ngan long u shakri jong ka ri bad ka jaitbynriew, bad kumjuh ruh kum u nongïalam. Bad kumta nga ïeng ha kane ka por ruh, kumba phi tip, kum uta u nongmihkhmat na kane ka Shillong Parliamentary Seat, shatei shapoh ka ïing dorbar thawaiñ jong ka ri India, kum u MP uba ka paidbah ki ibit ïa kaban jied. Te bad kawei kaba nga kwah ruh ban ïathuh ïa phi ka long, la hangno hangno ha kaba nga don, kumto kumba ngi la rwai na katu ka jingrwai ka mynta kaba 547, kaei kaba naduh ba nga la mad ïa U Jisu, nga don tang kane kawei ban, bad kata ka long, hangno hangno ba nga don, ba ngan long u sakhi jong U Trai. Bad haduh hapoh Delhi, bad kat shaba U Trai u ïalam, nga don tang kane kawei kaba dei ha khmat eh jong nga, ba kata ka long ba ngan phla ïa U Jisu, u nongpynim nongsiewspah jong nga bad jong ka pyrthei. Namar nga tip ba khlem ma u shisha ngam long kumne kumba nga long. ba ka sur ka long kaba dei namar kata ka daw ba ngan ïai phla ïa u katba nga dang ring mynsiem ha sla jong kane ka khyndew. Bad hooid ha ki kam ruh ba ngan shakri kum ïa ka ri bad ka jaitbynriew da ki nongrim kiba skhem jong ka ktien ka jong U Blei. Khyndiat kita shaphang jong nga. Te shuwa ba ngin sngap ïa ka khubor nga khot lang ïa kane ka por da ngin ïa pynkhreh ruh ïa ka dohnud ka jong ngi pat ruh ba ngin sngap ïa U Blei uba don ban kren lyngba u shakri barit u jong u, uba u khot ha kane ka por ban ïeng ban kren bad ban sam ïa ka khubor ka jingpynim hapdeng jong ngi. Ngin ïa duwai. Long ba la kyrkhu A Blei ka kyrteng kaba im bad ka kyrteng kaba don bor ka jong me. Nga ainguh ïa me A Blei na ka bynta kane ka sngi kaba step kaba phyrnai, ka sngi kaba thymmai, kaba me pynïoh ha ngi ki khun bad ki jingthaw kiba kordor ki jong me, kaba ïai pynkynmaw ïa ngi A Blei ba ka jingïeit, ka jingisynei, ka jingaiei, ka jingmap ei ka jong me Kynrad ka ïai thymmai kein Kynrad. Kynrad ha kane ka por A Blei, shakri jong me, ïa ba me A Blei me don Kynrad ba ïeit ïa ka ban pynïeng ïa u ban phla ïa ka kyrteng ka jong me, ban kren ïa ka jingshisha na ka ktien ka jong me. Isynei Kynrad ïa ka ban kyrkhu ïa kane ka khubor. Isynei Kynrad ban pynkyntang ïa kane ka khubor bad ïa ki kyntien kiba mih noh na ka shyntur ka jong u shakri u jong me, khnang ba kawei ba ka kyntien ko Pa ba ïeit, kaba ki khun bad ki mynsiem kiba kordor kin sngap bad kin sngew ko Trai. Kan long ka bor A Blei ba ïeit na ka bynta jong ki, hooid na ka bynta jong nga ruh. Ha ka kyrteng jong me Jisu Kynrad nga duwai. Nga pan ïa kine baroh. Amen. Ki para bangeit, ki para mynsiem kiba kordor, kumba ong, dang don sa kumba 347 tylli ki sngi kiba ngin hap ban ïaid ïa une u snem 2026. Ba kumta ka jingkylli na ka bynta jong nga jong phi ka long, kum u Khristan, kum ka Khristan, kumno ngin im bad kumno ngin ïaid ïa kine ki sngi kiba dang sah jong une u snem uba thymmai, ïa kaba nga pynshong nongrim ïa kane ka khubor na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Philippi, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 21. Ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Philippi, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 21, kaba u Paul u ong kumne. Kynmaw, ha por u thoh ïa kane ka shithi, u Paul u don hapoh ka ïing byndi. Hapdeng kum kata ka khyllipmat, ha kaba kum kata ka por, une u shakri jong U Blei u ong kumno? U ong, namar ïa nga ban im long U Khrist, bad ban ïap ka long jingmyntoi. A katno sngewthiang ban pyrkhat ïa kine ki kyntien jong une u shakri jong U Blei hapoh ïing byndi. U dang thoh ïa kane ka shithi. Saw tylli ki shithi. Ka shithi sha ki Ephesus, sha ki Kolosai, sha Philemon, bad kane ka shithi sha ki Philippi. Nga pynkynmaw biang ïa ngi ïa ki kyntien jong u Paul, kaba u ong, namar ïa nga ban im ka long U Khrist, bad ban ïap ka long ka jingmyntoi. Para bangeit baroh, kane ka dei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, kaba nga khot bad nga kyntu ïa ngi lang ha kane ka por. Ai ba kine ki 347 tylli ki sngi jong une u snem, kawei pa ka sngi kan long ka sngi kaba ngin ong kumba ong u Paul, namar ïa nga ban im ka long U Khrist, bad ban ïap ka long ka jingmyntoi. Shuwa ba ngan poi sha ki mat kiba nga don ïa ka ban pynsngew hapdeng jong ngi kane ka por, nga kwah ban ngin ïa puson bad ngin ïa pyrshang ban ngan buh ïa ki jingkylli bad ïa ki jubab. Shuwa ba ngin poi sha ki mat kiba kongsan, kaba nyngkong kaba nga kwah ïa ka ban buh ka jingkylli ha kane ka por ka long, uei u briew lane kaei ka briew? Uei ma nga hangne uba ïeng, ma ngi hangne kiba don hangne, ngi long uei, ngi long kaei? Ngi ainguh ba ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa nga bad ïa phi, ba ïa nga bad ïa phi, ong ka ktien ka jong U Blei, la thaw ha ka dur ka jong U Blei hi. Kitab Genesis lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 26. Bad kumta ong ruh u Syiem David ha ka jingrwai Salm ka lynnong, ka jingrwai Salm kaba 8 ka dkhot kaba 5. Ong u Syiem David, ba la pynlong ïa u briew tang khyndiat kham phoh ban ïa U Blei, bad la pynphong pansngiat ïa u da ka burom bad ka jingpyndon burom. A katno sawsarong haba pyrkhat na ka bynta jong ngi kum kita ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei. Hynrei ngi tip pat ruh kaei kaba jia ïa u briew bad ïa ka briew hadien ba u briew bad ka briew ba nyngkong ki la pynkheiñ ïa ka hukum ka jong U Blei, ka mut u Adam bad ka Im. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba hadien ba u briew bad ka briew ki la hap noh da kata ka burom bad ka jingpyndon burom ka jong U Blei, u briew, ong u Isaïah, u la long tang kum u phlang, u long tang kum u syntiew ha ka ryngkew. Ong shuh shuh u Isaïah ba u briew u long tang kum ka dew byrtha. Bad u Syiem David ha ka jingrwai Salm kaba 103, u Syiem David u ong ba nga long tang ka khyndew. Bad u ong ruh u Syiem David ha ka jingrwai Salm kaba 22 ba nga long u khñiang, ym u briew. U Job ruh u ong kumta hi, ba nga long tang u khñiang bad kum u ksain. Na kata ka kyrdan kaba ha khlieh ruh, kham halor ban ïa ki angel, ngi hiar sha ka kyrdan kaba shatrai duh, tang kum ka khyndew, tang kum u phlang, tang ka dew byrtha, tang u khñiang bad u ksain. A sangsot haba pyrkhat ïa ka jingim ka jong ngi. Dei ne ym dei? Nga sngewsangsot ban pyrkhat ïa uta u briew ïa uba U Blei u la thaw ha ka dur ka jong u hi. Hynrei namar ka jingbymhok, namar ka jingpynkheiñ hukum, u hiar sha ka kyrdan kaba shatrai duh. Para bangeit baroh, hynrei nga sngew ban ainguh pat ruh ïa U Blei, ba U Blei jong ka jingïeit bad U Blei jong ka jingisynei, U Blei, ong ka ktien ka jong U Blei, u bym mon ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh. Ong ka ktien ka jong U Blei ba ka ïa kaba biang, U Blei u la phah ïa la u Khun ba un ïoh siewspah noh ïa nga bad ïa ngi kiba jot kiba rem. Ha ka ïa kaba biang, U Blei u la phah ïa la u Khun ba un ïoh siewspah noh na ka bynta jong nga bad jong ngi. Kumta para bangeit bad ki para mynsiem kiba kordor, ngi long kynmaw kiba la siewspah ki jong U Trai, kiba la siewspah ki jong U Blei, kiba la ïoh mad ïa ka jingmap ei. Bad kumta ngi don ha kane ka por, ha kane ka jaka, kiba bun ki dei kiba koit lade, ki Khristan, ki nongbud ki jong U Jisu, kiba la siewspah ki jong U Trai Jisu. Da ka dor ba ka snam Blei kaba kordor la thied, la siewspah ïa nga bad ïa phi. A nga ainguh ba ngi don kum uta U Blei uba ïeit shisha ïa nga ïa phi da ka jingïeit kaba bymjukut. Kata ka dei kaei kaba U Blei u la leh na ka bynta jong nga jong phi. Ki briew bym long ei ei, kiba la duh ka jingkyrmen. Hynrei U Blei jong ka jingïeit u la ai ngi sa shisien pat kata ka lad ba ngin khot ïa lade ki khun ki jong U Blei, ba ngin ïoh biang ïa kata ka burom bad ka jingpyndon burom namar U Jisu Khrist, uba da ka snam jong u la siewspah ïa nga bad ïa ngi lang, la sait ïa ki jingbymkhuid jingbymhok ka jong ngi. Bad ngi nud ban ong ngi long ki khun ki jong U Blei namar ka snam ka jong U Jisu kaba pynïasuk, kaba wanlam hajan pat ïa nga bad ïa phi. Para bangeit baroh, kaba mih na kine kiei kiei baroh, nga kwah ha kane ka por ngin ïa kylli ïa lade, ngin ïa ïit ïa lade da kaba ngi peit ïa kine ki lai tylli ki mat kiba long ha ka dur jong ka jingkylli. Ka mat kaba nyngkong kaba nga kwah ïa kaba ngin puson, ngin ïa pyrkhat, ngin ïa kylli, ngin ïa jubab. Kum kiba la siewspah ki jong U Trai, kyrpang na ka bynta kita kiba khot ïa lade ki Khristan, kiba ngeit ki bun ngi ong ki Khristan. Ka jingkylli ka long, ka Ka dur jong no ngin kup ha une u snem? Ka dur jong no ngin kup ha une u snem? U Solomon ha ka kitab ki Proverb 15:30 u ong, ka jingshai jong ki khmat ka pynkmen ïa ka dohnud. Ka jingshai jong ki khmat ka pynkmen ki dohnud. Bad shuh shuh ong u Solomon ha ka kitab ki Proverb 27:19 ka dkhot ka ong, kumba ha ka um ka khmat ka ïadei bad ka khmat, kumta ruh ka dohnud u briew bad u briew. Ha ka ktien phareng ka kham shai bha kane, kaba ka ong, as water reflects the face, so one's life reflects the heart. Kumba ha ka um ka khmat ka ïadei bad ka khmat, kumta ruh ka dohnud u briew bad u briew. Para bangeit baieit baroh, shuh shuh, kaei kaba ngin shem ka long ba haba ngi phai sha ka ktien ka jong U Blei, ba ngin sngewthuh ban ha kaba ïadei bad ka jingpyrshang ka jong ngi ban jubab ïa kane ka jingkylli kaba long ka mat kaba nyngkong, ka khmat jong no ngi don lane kaba shu pynat beit. Ka dur khmat kaba ym don ka jingsuk, hynrei kaba i shu kyndeh beit, kaba i ki ong tension ha kine ki sngi ki por, ne ka dur khmat kaba i sngewsih. Ka dur khmat aïu ba ka pyrthei ka ïohi, ki para bangeit, ki para mynsiem, haba ki peit ïa nga bad ïa phi? Namar ngi ju ïohsngew, o ka dur khmat jong u ne jong ka ba i shyrkhei, kaba i shu dom riang beit, kabym ju i don ka khmat phuh samrkhie. Mo, dei dei pastor ki dei basan. Bun teng teng wat ïa ki nongsharai balang ruh, u ba i dukhi tang ban leit ban wan hajan ruh ngi tieng ba i long dom riang ba i dukhi. Kata ka dei ka jingshisha. Para bangeit baieit baroh, aïu ka pyrthei kan ïohi naduh kane ka sngi bad ki 347 tylli ki sngi jong une u snem? Para bangeit baieit baroh, pynkynmaw ïa ngi ba haba ngi la mad ïa u Jisu ha ka jingim bad ka dohnud ka jong ngi, haba u Jisu u don ha ka jingim bad ka dohnud jong ngi, nga don kane kawei kaba ong, hooid, ha kane ka pyrthei ngi mad ngi ïakynduh shibun ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingtynjuh, ki jingpang, ki jingshitom, ki jingsngewsih, ki jingkhuslai. Hynrei to tip ïa kane kawei, ba uta uba don hapoh jong nga bad jong phi u kham khraw ban ïa kiei kiei kiba shabar. Kata ka dei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. O nonghikai, ngan leh aïu ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? U te u la ong, la thoh aïu ha ka hukum, kumno me pule bad kumta ter ter. Bad hadien kita kiei kiei baroh, ong u Jisu ïa kine ki kyntien. U te u la ïathuh, men ïeit ïa U Trai U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, da ka mynsiem jong me baroh, da ka bor jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh, bad ïa la u paramarjan kumba ïa lade. U la ong te ha u, me la ïathuh ïa kaba dei. To leh ïa kane te men ïoh noh, te men ïoh im. U te ba u kwah ban pynksan ïa lade, u la ong ha u Jisu, u la kylli, uno te uba long u paramarjan jong nga? Kylli uta u briew, uta u riewsaid na u Jisu, uei uta u paramarjan jong nga? Bad dei hangne ba u Jisu u ïathuh ïa ka pharshi shaphang u nong Samaria, kaba ngi tip ha baroh. Ha kaba u Jisu u ong, la don uwei u briew uba la hiar na Jerusalem ban leit shapoh Jerikho. Bad uta u briew u la hap hapdeng ki nongtuh, kiba la shoh ïa u, kiba la pynlyngkhuid ïa u, bad ki da ïehnoh ïa u kum uba la ïap. Bad nangta ong u Jisu, wan uwei u lyngdoh, da kaba jar ryngkat u la wan hiar ha kata ka lynti. Haba la ïohi u la ïaid kiar noh sharud lynti. Kumjuh de uwei u jait Lebi haba la poi sha kata ka jaka, haba la ïohi u la ïaid kiar noh sharud lynti. Hynrei ong u Jisu, uwei pat u kynja Samaria, katba u dang leit jingleit, u la poi haduh ha u. Haba u la ïohi ïa u, u la sngewsynei. U la wan ha u, u la spaiñ ïa ki jingjem snam jong u. U da theh ha ki ïa ka umphniang bad ka waiñ. U la buh ïa u halor u mrad jong u, bad u la wallam ïa u sha ka ïing basa, bad u la sumar ïa u. Te ha kaba lashai haba un sa leit noh, u la sei ar tyngka bad u la ai ha u trai ïing basa, bad u la ong ha u, to sumar ïa u, bad kaei kaei ruh ba men pynlut dam nga ynda nga wan phai, ngan siew pat ïa me. Para bangeit, ki para mynsiem kiba kordor. Ha kane ka pharshi u Jisu u kren shaphang ki saw ngut ki briew, ki nongtuh, lyngdoh Lebi bad u nong Samaria. Nga kwah ha kane ka por ba ngin ïa puson ïa ine i pharshi da kaba ngi peit ïa kine ki briew bad buh ïa ki ha ki lai tylli ki thup. Ki nongtuh, to ki mat sah ha katu ka thup ki nongtuh. U Lebi bad u lyngdoh ha kawei ka thup, bad u nong Samaria ha kawei ka thup. Lai tylli ki thup. Ngi shim shuwa ïa kine ki nongtuh, lane u nongtuh. Kaei ka motto, lane kaei ka ktien phira jong u nongtuh ne ki nongtuh? Kaei ka ktien phira jong u nongtuh, lane kaei ka theme jong u nongtuh ne ki nongtuh? Ka theme jong u nongtuh, jong ki nongtuh ka long, kaei kaei kaba dei jong ki, te kan dei ka jong nga. Mo, kaei kaei kaba dei jong kiwei, haba ka khmat jong nga ka i ba nga itynnad, nga ibang, kato kan dei ka jong nga. Dei namar kata ka daw ki nongtuh ki leh kumno ïa une u briew uba u Jisu u ong, ïa une u briew dang don na Jerusalem sha Jerikho, ki i lehse u phong ka jaiñ ka nep kaba i rem dor. U don ka pla lehse kaba don pisa, u i kita ki, mo, ki sati bad kumta ter ter ki jingdeng kiba don ha ka met jong u. Ha uta u nong, ha kita ki nongtuh, kaei kaba i, ba kaei kaei kaba dei jong u, jong utei, kan dei ka jong ngi. Ki leh kumno? Ki shim ïa u, ki shoh, ki bom kat haduh ba la jan ïap, ban knieh ïa kaba dei ka jong uta u briew. Para bangeit, ki para mynsiem kiba kordor, nga sheptieng ba ngi im ha kiba kum kine ki sngi. La ngi long ki Khristan ne ngim long Khristan, kaba teng teng ngi shem ba don hapdeng jong ngi kiba ka jingim jong ngi ka long, ka theme jong ka jingim jong ngi ka long kum u nongtuh. Bym salia ban shim ïa ka hok ka jong kiwei, la ka dei da kano kano ka lynti, lada hap ban pynïap ruh biang beit, tang ba ngan ïoh sha lade ïa kaba dei jong kiwei. Kata ka dei kaba ngi shem ha kane ka pyrthei kaba ngi im. Para bangeit bad baroh, lyngdoh bad u Lebi, kaei ka theme jong ki, kaei ka ktien phira jong ki? Ka motto jong ki ka long, kaba dei ka jong nga ka sah jong nga, kaba dei ka jong phi ka sah ka jong phi. Nga ngan ym tuklar ïa ka jong phi, phi wat tuklar ïa ka jong nga. Ba dei kane ka daw ba une u lyngdoh bad u Lebi ki ïohsngew ïa ka jingud, ka jingïam ka jong une u briew uba la ngat ha ki kti jong ki nongtuh. Ki peit, ki phai lyndet noh. Ym don ka jingsngewsynei, ym don ka jingisynei, ym don ka mynsiem ban ïarap ïa uta uba ngat ha kaba kum kata ka apot. Para bangeit, ngi im ha kine ki sngi ki por kiba don ruh hapdeng jong nga bad jong phi, kiba don kum kata ka jait mynsiem. Tang ba biang ïa lade, kiwei ki im, ki ïap, ki pang, ki shitom, ki duk, ki kyrduh, ngam don bynta ei ei bad ki. Ngan im kane ka jingim na ka bynta ïa lade. Ïoh don hapdeng jong ngi kiba don kum kane ka jait mynsiem, kum kane ka jait jinglong. To ngin phai sha U Trai, un ïarap ïa ngi. U nong Samaria. Kaei ka ktien phira jong u nong Samaria? Lane kaei ka motto jong u nong Samaria? Kaei kaei kaba dei ka jong nga, kan long ruh ka jong phi. Bad dei namar ba u don kum kane ka jait jinglong, haba u ïohsngew ïa ka jingud jong uta u briew, u ïohsngew da ka jingshkor, bad u leit da ki kjat sha kata ka jaka. Ynda u ïohi, wut wut u shim da ka umphniang bad ka waiñ, u theh ha kita ki jaka ba la mong. U sop spaiñ ïa u, u pynshong ïa u ha kata lehse u kada ne u kulai, katba dei tang ba u lor u mrad. Ïa lade un ïaid da ka kjat, namar ïa lade u biang na une uba kham donkam. Ïalam ïa u sha ka ïing basa, sha ka jaka ban sumar. Bad u ai te ar tyngka ban ong, sumar ïa une u briew. Ba la dang don kano kano kaba dang duna, ngan sa siew ynda nga wan. Para bangeit baroh, u nong Samaria babha u don ïa kane ka motto: Kaei kaei kaba jong nga ka dei ruh ka jong phi. Kumno ma nga bad ma phi ki para bangeit, ki para mynsiem kiba kordor shakhmat jong nga, shadien jong nga, ngi don kaba kumno ka jait jinglong? Nga sheptieng ba ïoh hapdeng jong ngi, ngi don ïa kaba kum kane ka jinglong jong ki nongtuh, kaba ngim salia ïa ki jong kiwei. Katba long shim knieh, ngin thok, ngin shukor, ngin lamler, ngin shoh, ngin dat, ngin bom. La ka dei ban pynïap ruh da ki rukom bapher bapher, kam lei lei, tang ba ngan ïoh ma nga. Nga sheptieng ïoh hapdeng jong ngi, ïoh don hapdeng jong ngi kiba ka jingmut jingpyrkhat ka long beit tang na ka bynta ïa lade. Para bangeit baroh, nga ngam lah ban ïohi ïa ka jinglong ka jong phi. Hynrei to tip ba don uwei uba tip bad uba ïohi ïa phi kumba phi long, uba long U Trai jong nga jong phi, U Jisu Khrist, uba ïeh ïa la ka jingsuk jong ka bneng ban wan ban pynim ei ïa phi bad ïa nga. Ba ka jingim jong nga jong phi kan long ka jingim kaba u thrang bad u angnud ban long jingkyrkhu sha kiwei pat. Ka jingkylli ka long, ha ka thup jong no ngi don? Ha ka liang jong ka jinglong jong no ngi don? Para bangeit baroh, ka Baibl ka pynkynmaw ïa ngi, Paul u ong, lada uei uei u don ha U Khrist, u long u jingthaw bathymmai. Kiei kiei kiba rim ki la duh noh, ha khmat, ha khmih, kiei kiei baroh ki jia long kiba thymmai. Ym pat da slem ngi dang rakhe ka Christmas, ngi kynmaw ïa u Immanuel, U Blei lem bad ngi. Hato u don mo U Jisu ha ka dohnud ka jong phi? U don mo uta u nongpynim, u nongsiewspah, uba ïeit eh ïa nga bad ïa phi da ka jingïeit bymjukut, ban pynim ei ïa nga bad ïa phi? Para bangeit baroh, kumno ka jinglong jong nga jong phi? Lada ka jinglong jong nga jong phi kam long ka jinglong kum jong une u nong Samaria, kaba ngi long kiba kloi ban aiti ïa lade na ka bynta kiwei, ban long jingkyrkhu na ka bynta kiwei, ban long kiba kloi ban kner ïa la ki kti, ban ïarap ïa kiwei. Para bangeit baroh, ai ba kane ka step kan long ka step kaba ngin ong, Jisu, ïarap ïa nga. Wan Jisu ha dohnud jong nga, pynthymmai ïa ka jinglong jong nga. Ko Trai Jisu. Ka bynta kaba lai bad kaba khatduh, kaei ka mission ka jong nga bad jong phi ha kine ki 347 tylli ki sngi kiba sah jong une u snem? Kaei ka mission jong nga bad jong phi? Para bangeit baroh, kynmaw ngi don tang kawei ka mission. Katba ngi dang ring mynsiem ha sla jong kane ka khyndew, katba ngi dang kam ïa lade ba ngi long ki nongbud ki jong U Jisu, ngi don tang kawei ka mission, kaba U Jisu u ong, leit ban ïalap ïa ka gospel sha ka pyrthei baroh bad sha ki bynriew baroh, pynlong synran ïa ki, pynbaptis ïa ki ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem. Te hikai ruh ïa ki ïa kiei kiei baroh kiba nga hikai ïa phi. Bad ha khmih, ong U Jisu, nga ngan long ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh, haba ngi im, ngi ïaid katba kum ka hukum ka jong U Trai. Ka mission ka jong nga jong phi ha kane ka pyrthei ka long ba ngin long ki sakhi ka jong U Jisu hangno hangno haba ngi don, naduh na ki ïing ki sem ki jong ngi, ha ki jaka trei, ki jaka ktah, ha shnong ha thaw, bad hangno hangno ba ngi don. Para bangeit baieit baroh, ha kane ka pyrthei kaba nga ma phi ngi shong ngi sah, kynmaw don 7.9 billion ki mynsiem kiba kordor. Bad ha kane ka pyrthei ki don kumba 2.40 billion kiba khot ïa da ka kyrteng U Jisu. Ha India ngi don kumba 220 lak ki Khristan. Ngi don tang khyndiat eh. Haba ïanujor bad kiwei pat kiba don ki briew kiba shong ba sah ha u pud u sam jong ka ri India. Ha kane ka jylla ka jong nga jong phi, ngi sngewsarong, nga ju ong ba ngi dei kita ka, mo, ba ka jingbun paid jong ngi kum ki Khristan ka long kumba 75 na ka shispah. 75 na ka shispah ki dei kiba khot ïalade da ka kyrteng ka jong U Jisu. Baroh kynthup ma nga ma phi hangne, lehse kiba don hangne ki wan kiwei pat ki kynhun balang. Ka long kaba shisha. Hynrei to tip kane kawei ki para bangeit baieit. Haba ngi kheiñ pat ïa ki kynhun jaitbynriew ha kane ka jylla baieit jong ngi, ka statistics ka ïathuh ba ki don kumba 208 ki kynhun jaitbynriew. 208 ki kynhun jaitbynriew. Kiba kita ki kynhun jaitbynriew ki long ki Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, mo, nangta kum ki Assamese, ki Bengali, ki Sikh, ki Karbi, ki Hajong, bad kumta ter ter. Kita ki don ha kane ka jylla kaba ïeit jong ngi. 208 ki kynhun jaitbynriew. Bad ngan ong ïa phi, na kita ki 208 ki kynhun jaitbynriew kiba don ha kane ka jylla ba ïeit jong nga ba jong phi, 153 ki bym pat tip uwei U Jisu. 153 ki kynhun jaitbynriew ki bym pat tip uwei U Jisu. Kaba mut, lada ngi kheiñ ha ka liang jong ka percentage ïa ki kynhun jaitbynriew kiba don ha kane ka jylla ba ïeit jong ngi, kiba la tip uei U Jisu bad kiba la ithuh ïa U Jisu, ka mut ngi dang don tang kumba 25 na ka shispah. Tang kumba 25 na ka shispah. La jan 200 snem naduh ba ngi la ïoh ïa ka gospel. Ka jingkylli ka long, aïu ngi la leh? Aïu ngi la leh na ka bynta ban pyndep ïa kata ka jingphah bakhraw ka jong U Jisu ba u ong leit ban ïalap ïa ka gospel na Jerusalem, ka mut na la ïing, mo, na Jerusalem, nangta sha Samaria, mo, bad sha kaba kut jong ka pyrthei. Aïu ma nga bad ma phi ngi la leh, ki para bangeit baieit baroh? 153 ki kynhun jaitbynriew ha kane ka jylla ba ïeit jong nga jong phi, ki bym pat tip uei U Jisu, ki bym pat ithuh uei uta U Jisu. Dei namar kata ka daw ngi i kumne kumba ka long ka pyrthei, kane ka jylla jong ngi. I sangsot ban peit. A lada U Jisu u buh ïa ka jingkylli ïa nga bad ïa ngi, aïu ngi la leh na ka bynta jong u? A kaba dei bad ka jingkohnguh bad ka jingpyndep ka jong nga bad jong phi, ha kaba dei bad ka jingïalap ïa ka gospel, aïu ngi la leh? Ma ngi hangne, kynmaw, wat mut ba tang kita ki, mo, ki pastor ne ki tymmen basan ne kita ki nongïalap kiba dei ban ïalap ïa U Jisu. Ma ngi baroh kiba don hangne, ka dei ka jingkhot ka jong U Trai Jisu ba ngin long ki sakhi ka jong u hangno hangno ba ngi don. Dei namar kata ka daw nga ju pyrkhat kawei ka jingrwai kaba nga ju ïeit bha. Ba kata ka dei ka jingrwai kaba 553, kaba u nongrwai sha mynsiem u ong kumne: Don bun hajar ha ka pyrthei, don bun spah ha ka ri, bym tip jingïeit ba U Blei bad jingsiewspah Kalbari. Ki don kum kita, para bangeit baieit baroh, ha kane ka jylla jong nga jong phi, kiba don hapdeng jong nga bad jong phi, Ki bym pat tip jingïeit ba U Blei bad jingsiewspah Kalbari. Bad u nongrwai sha mynsiem u ong, sha kine ei leh ban leit ïalap. Jingpynim ei ban ïathuh. Mano ban leit ban ïathuh, mano ban leit ban ïalap ïa ki? Hato ym dei ma nga bad ma phi? Ngi leit sha ki ïew ki hat. Ngi don ha ki jaka trei, ki jaka pule, ha ki lynti syngkien, ngi shong ha ki dukan. Hato ka jingim jong ngi ka long mo ka jingim kaba ngi shim ka rai ban ong, hangno hangno ba nga don ngan pynpaw ïa U Jisu. Ka dur khmat jong nga kan tyngshaiñ ïa ka dur ka jong U Jisu. Ka jinglong ka jong nga kan long ka jinglong kaba kiwei kin ïohi ïa ka jinglong U Jisu ha ka jingim jong ngi. Ngim lah ban lehse bad tang ban shu mo ban ïalap lehse na ki rynsan. Hynrei ngin lah ban ïalap da ka jinglong jingim jong ngi, da ka dur khmat jong nga jong phi. Para bangeit ba ïeit baroh, mano sha kine ei ban leit ïalap? Jingpynim ei ban ïathuh. Nangta ka dkhot kaba ar ong, sha khlaw sha btap ka pop ka lam ban mane Blei ba kynsha. Mynsiem sngap, ong u nongrwai sha mynsiem, mynsiem babha. Namar balei? Nga ngeit u tip ba baroh hi ki long ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei. Dei namar kata u ong, mynsiem babha, baroh ka dam hapoh jingdum bathala. Bad u ong ïa kine ki kyntien kiba bud, ïa kine mano ban leit wad? Mano ïa ki ban pyllait? Ong u nongrwai sha mynsiem. U buh ka jingkylli ïa nga bad ïa ngi lang. Ïa kine mano ban leit wad? Mano ïa ki ban pyllait? Jingïap ïapli jingkah la kad, lynti jingim ruh la lait. Ha ka dkhot kaba lai ong u nongrwai sha mynsiem, spah, nam, burom bad jingsngewbha, ki jingpah shukor ka pyrthei, dohnud u briew ki pynbyrngia ha jingthala ba shyrkhei. Nangta u bud ïa ka jingkylli, ïa kine mano ban kyrsiew? Mano ïa ki ban sngewlem? Ong u nongrwai sha mynsiem. Ïa kine mano ban kyrsiew? Mano ïa ki ban sngewlem? Hato ym dei ma nga? Ym dei ma ngi mo? Baroh ba don hangne kiba khot ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Dei ma nga bad ma ngi lang baroh kiba don ka kamram bad ka jingkitkhlieh ban leit ban ïalap ïa U Jisu bad ïa kane ka gospel ka jingpynim sha kiwei pat. Dei namar kata ka daw ha ka dkhot kaba 16 u ong, Jisu, Jisu, tang me me lah ban pynim na jingïap duh, bun bun hajar ha pop ba thiah, ban khie nangta bym lah shuh. Bad ong u nongrwai sha mynsiem, a pynmih kyrhai ki nongtrei kiba sngew jingkhot U Trai ban leit ïalap khubor U Blei kylleng ka ri khlem tyngkai. Para bangeit ba ïeit baroh, kane ka dei ka step nga sngew ban ong kaba U Blei u khot ïa nga bad ïa ngi lang baroh, kat kiba don hangne, kat kiba ïohsngew ïa kane ka khubor. Ka dur jong no ngi kup, ka jinglong jong no ngi don, bad kaei ka mission jong nga jong phi ha kine ki 347 tylli ki sngi kiba sah jong une u snem. U Jisu kum u briew, haba u wan sha kane ka pyrthei, kaei kaba jia? U la pyndep ïa la ka jong ka kamram. Dei na kata ka daw ha kaba kut jong ka jingim jong u, ong U Jisu, la pyndep. U Paul, shuwa ba um pat mad ïa U Jisu, u long nongpynshitom beiñ ïa ki Khristan. Dei ynda u la mad bad la shem ïa U Jisu, u kylla long jingthaw ba thymmai. Bad u sa ong ïa ki kyntien, ïa nga ban im long U Khrist bad ban ïap long jingmyntoi. Phi lah ban teh, phi lah ban khum ïa nga, phi lah ban set ïa nga, hynrei ngan ym sangeh ban ïalap ïa U Jisu. Ngan ym sangeh ba ngan pynbna ïa ka gospel ka jingpynim. Dei jingthoh u thoh ïa ki shithi. Bad ha kane ka step u Paul u ong, ïa nga ban im long U Khrist bad ban ïap long jingmyntoi. Bad dei namar kata ka daw, ha kaba kut jong ka jingïaid lynti jong u, ha u thoh ïa ka shithi sha u student jong u, u Timothy, u ong, nga la ïaleh ïa ka jingïaleh babha, Nga la pyndep ïa ka jingphet. Nga la ri ïa ka jingngeit. Nga la ïaleh ïa ka jingïaleh babha. Nga la phet ïa ka jingphet bad nga la ri ïa ka jingngeit. Kaba sah ka long ma nga bad ma phi kein. Para bangeit bad baroh, kumno ma nga bad ma phi? Aïu ngin leh? Ka hukum U Trai Jisu ka long kaba shai. Leit ban ïalap ïa kane ka gospel, kata ka dei ka mission jong nga jong phi. Kumba ong, ngin ym lah ban ïeng lehse kren san lehse kum ma nga uba ïeng ha kane ka por ban ïeng ban ïalap ban sakhi. Hynrei ngan ong ïa phi, lada phi mon, ym don ba lah ban khang. Nga sngew ban ainguh ïa U Blei hapoh Parliament. Nga ïeng kumto ha khmat jong kiba bun kiba ym pat tip ïa U Jisu. Nga ïeng namar balei? Ba nga tip dang don shibun bym pat tip ïa U Jisu. Para bangeit bad baroh, lada phi mon, namar uta uba hapoh jong nga jong phi u kham khraw ban ïa kita ki bor kiba shaba. Para bangeit bad baroh, to ngin mih na kane ka jingïasyllok kaba thiang bad la u nongpynim ha kane ka step. To ngin mih ryngkat bad ki jingkut jingmut kiba thymmai, ki jinglong kiba thymmai. Ngin kup ïa ka dur ka jong U Jisu. Haba kiwei ki peit ïa nga bad ïa, mo, ïa ngi lang hangne, kin ïohi ïa ka dur kaba bhabriew jong U Jisu. Kin ïohi ïa kata ka dur kaba long jai jai ka jong U Jisu, kaba khmat kaba phuh samrkhie ha ryngkat bad ki jinglong. A la kane ka step kaba mynta, katne ki paidlang jong U Trai kiba la siewspah ki jong U Trai. A lada nga bad ma phi ngin mih ha kane ka sngi na kane ka jingïashem bad U Trai, na kane ka jingïaseng jong ka district Mawlieh kaba 35, ngin mih sha ka pyrthei bad ki jingkit jingmut ban ong, ngan phla ïa U Jisu, ngan sakhi ïa U Jisu, ngan sdang naduh ki ïing ki sem ka jong ngi. Namar kine ki por ka ïing ka sem ka dei kaba eh than. Hynrei ngan ong ïa phi, ym don kaba eh, ym don kaba ym lah bad U Jisu. Bad nangta ngi lah ban leit sha ka shnong ki thaw, ki kam ki jam ki jong ngi bad hangno hangno. To ngin long ki nongkit ktien syiem ki jong U Trai. Ngin long kita ki shithi ki jong U Trai. La pdeng ki jingeh jong ka jingim, to ngin ong kum ong u Paul, ïa nga ban im long U Khrist bad ban ïap long jingmyntoi. La ka dei ban shah ibeiñ, ban shah kren beiñ, kam pher. Namar ïa nga hi ban im long U Khrist, kaba mut katba nga dang ring mynsiem ha kane ka sla khyndew, ngan sakhi, ngan shakri ïa la u jong U Kynrad. La ka dei ban ïap ruh ka biang, namar nga thikna ba ngan ïashem bad la u Kynrad ha kata ka ri kaba ym don jingpang jingshitom, ym don jingïap, ym don jingïam, ym don jingsngewsih, haba ki ummat U Trai un ïaid. Para bangeit bad baroh, kane ka long ka khubor na ka bynta jong phi ki dkhot jong ka Mawlieh District. Ba lehse don kiwei kiwei ki para mynsiem kiba kordor, kiba ym dei napoh ka district, na kawei pat ki kynhun balang, ka long ka khubor na ka bynta jong phi ruh. Bad na ka bynta kiwei lehse ngam tip, namar kine ki sngi ki por haba nga leit ki jingïaseng, ki don kiba ym pat long Khristan ruh kiba wan sha ki jingïaseng. Nga khot ïa phi ha kane ka por, pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim. Ngam ong ïa phi ba phin wan sha ka balang, hynrei pdiang ïa U Jisu nyngkong ha ka dohnud ka jong phi. Phin mad ïa kaei kaei kaba phylla ha ka jingim ka jong phi. Shu khot, ong, Jisu, wan sha nga. Shong bad nga Jisu. Plie ïa ki jingkhang ka dohnud. Kam pher phi long uei, phi long kaei. Shu khot ïa U Jisu, u don ha syndah jong phi ban ïarap, ban kyrshan, ban ïalam ïa ka jingim ka jong phi. Ki para bangeit, ki para mynsiem kiba kordor, ha kane ka por nga kwah ba ngin ïaleh kane kawei. To ngin ïa dem ki khlieh ki jong ngi. Katba ngi dang dem ki khlieh ki jong ngi, lada don na pdeng jong ngi kane ka por, kine shakhmat ne shadien, kiba sngewthuh ba ka jingim jong phi, ka jinglong ka jong phi, kata ka dur khmat ka jong phi kam long kum kaba U Trai U Thrang u angnud bad u khmih lynti. Bad ba ka jingim jong phi lehse kam pat don kata ka jingsngewthuh ba ka dei ka kamram jong nga ba ngan sakhi ïa U Trai. Phim pat ju leh. Ai ba kane ka sngi kan long ka sngi kaba phin ong, Jisu ïarap ïa nga, ngan mih nangne sha ka pyrthei, ngan long u sakhi ka sakhi jong me naduh kiba rit haduh ba san la dang bah. Para bangeit baieit baroh, ha kane ka por lada don kum kita kaba phi sngewthuh, hooid, ba ka jingim, ka dur ka dar, ka jinglong jong phi kam ïahap, kam ïadei satia bad ka mon ka jong U Trai. Na ka jaka ba phi shong phi lah ban shu rah ïa ki kti ki jong phi kum ka dak ban ong, Jisu ïarap ïa nga. Nga ngam lah ban ïohi lut baroh, hynrei uta uba ki khmat jong u ki ha ki jaka baroh, u ïohi ïa phi kumba phi long. Ba pdeng jong phi to ngin mih ban kut jingmut ban long ki nongphla, ki sakhi ki jong U Jisu hangno hangno ba ngi don. Lada don kum kita, na ka jaka ba phi shong shu rah ki kti kum ka dak ban ong, Jisu ïarap. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu. Dang don shuh. U Blei un kyrkhu. Shatei shadien, ngam tip shane shadien. U Blei u ïohi, U Blei un kyrkhu ïa phi. Dang don shuh mano mano, U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu. Dang don shuh mano mano, shu rah ki kti na ka jaka ba shong, rah sha jrong, ym dei ban, wat lehraiñ, U Trai um ju lehraiñ ha ka por u shah na ka bynta jong phi la jong ka diengphna. Shu rah ki kti sa pynhap noh. U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu shatei shadien. U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un kyrkhu. Dang don shuh mano mano ha kane ka por? Dang don shuh ta. To ngin ïa ïeng lang ha kane ka por, ngin ïa buh ha khmat jong U Blei, ngin ïa phai sha U Blei ka jingduwai. To ngin ïa ïeng na ka jaka ba ngi shong. Ngan ym khot sha khmat, hynrei phi kiba la rah ki kti ki jong phi, khot ïa U Jisu. Un ai ïa phi ka bor bad lyngba U Mynsiem jong u phin lah ïa ka ban ïeng skhem ha kaba kum kine ki sngi. Ngin ïa duwai. A U Blei jong ngi bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, nga ainguh ïa me ko Kynrad ba ïeit na ka bynta kane ka por kaba kordor kaba me pynïoh ha ngi Kynrad, ba ngin ïoh ban sngap ïa kane ka jingshisha na ka ktien kaba im jong me, kaba pynkynmaw ïa ngi ka dur jongno kaba me thrang, me angnud ba ngin kup, ka jinglong jongno kaba me kwah ngi ngin don, bad kaei ka thong na ka bynta jong ngi ha kane ka pyrthei, A Blei, katba ngi dang ring mynsiem. Nga ainguh, A Blei ba ïeit jong nga, na ka bynta ki mynsiem kiba kordor ko Kynrad, kito kiba rah la ki kti ki jong ki, kiba me tip ïa ka jingdonkam jong ki. Long ma me ko Jisu Kynrad ka jubab ïa ka jingangnud jong ki. Bad to kyrkhu, A Blei, la ka jong ka, ïa u paidlang jong ka district, naduh ki pastor, ki tymmen basan, ki dkhot komiti, ki longkmie, ki longkpa, khun samla, shynrang, kynthei, ki hep ki barit, kawei pa kawei ka rympei Khristan kaba hapoh kine ki 15 tylli ki balang kiba hap hapoh u pud u sam jong kane ka district. Sei Kynrad bad ki nongtrei kiban ïeng ban sakhi ïa me, kiban leit kylleng ka pyrthei, kylleng ka ri, ïa la ka jingim kin ym tyngkai ha kaban ïalap bad ban phla ba Jisu long U Trai. Shim ka burom Kynrad sha lade. Ha ka kyrteng U Jisu Nongpynim nga duwai, nga pan, nga kyrpad bad nga ngeit ruh ba kiei kiei kiba nga pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu kan long kein mynta sha ki bymjukut ruh. Amen. Sngewbha wan shong. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.